Ka Vivo kala launch phone thamai biang nagatoka T series jongka kata ka Vivo T4 Ultra kane ka successor lane ka bami peteng nagatoka T3 Ultra ka bami menin snema last year ha ka T3 Ultra ki fokus tang haka kamera performance jongka pat kaduna khendiat ma andre ha ka T4 Ultra pat kala khambiang nadu ka kamera hadu ka performance jongka ru namar bakila ada utau prosesor ubala kham khlain ma kane ka model ka model ka baju ya yobha jongka naga company Vivo. Tahakan naga video nginyapit ya kita features jong kana pun tema jongka ka Vivo T4 Ultra. Tahaswa dengan sedang kumba pisai pen i ya support jong pi da ka bapi like. Tahakan naga video ro wat klik ban like but share ma. But subscribe ro lada video ki badang wan temai hakan naga channel. Taya nginyapit ya kita features jong kana pun ngin sedang shwa haga design bat kata ka build jongka la naga body bat ka frame jongka. Ka body bat ka frame jong kana pun kisna dagi polikarbonat la nagi plastik. Haga bak jongka pat amla bahaban pentikna la ka deka plastik ne ka glass handre lai thu pan ba ka longkum ka glass bat ka design jong ka to ka bak jong ka compare bat ka long ka ba internet ba haba reflect ka lights halor jong ka te ka jing stang jong ka phone ka long nyau point san bat ka jing khia jong ka pat ka poi sis pa khandai pu gram haki sim card pat ka phone ka support tang da kita ki nano sim card baro arteli bat haka IP rating ka phone ka yo tang da ka IP64 kata kamut kampat long ka phone ka balak ban pengam hapo nang taban unlock ya ka phone ki ada ka under display fingerprint da kata ka optical sensor nang tah ka flash jongka katu ka badon harum ka kamera jongka ki ada kata ka aura light ka longkum ka kum kitu ki ring light mo bat hakan ka aura light jongka ka don hadu sunjat kita ki color tone bat kan ka aura light jongka kayarap ban pen ipu iping ya kidur ki bapisan haga pormin nang tah ki color jongka ka phone ki don arjat ka banangkong kata ka phoenix gold ka ba arpat kata ka meteor grey tangin nyapit pat ya ka display jong kana ka phone kajing he ka display jong kana ka phone ka long 0.0 unchi da kata ka 1.5K AMOLED display kala support ru ya kata ka 10 bit bat nang ta kata ka HDR10 plus ru sispa RPO Hz ka refresh rate ki ai bat hadu kan reduce pa nits kata ka high brightness jongka bat hadu 1000 nits pat kata ka peak brightness jong kana display jongka nang ta kata ka SGS low blue light certification ru kala yo kana display jongka bat haga display protection ki ada kata ka shield glass protection ka display jongka ta kala khambiang ban consume multimedia rumah teman tapat ni nyapet ya kata ka hardware bat ka software jongka ka hardware la ne processor ki ai kana phone kata da MediaTek Dimensity 9300 plus bat 1 nanometer kisnayo una processor ula kham khlain mo ula jan ya rengkat bat uto MediaTek Dimensity 9400E bat haga antutu score ru kana phone kala yo hadu R million AA kata ka score mo kala yo haga antutu score nang ta haga gaming pat kum haga BGMI yamenta kana phone kadang support tang daga 90 fps kila ban unlock hadu sispa RPO fps ru hadin habut mo ki phone ki bala fokus ya ka kamera kilong kum nehi haga gaming ki duna khendian wat ladaki aida processor ba kham khlain ru haga vapor cooling chamber ru kana phone kala don da kata ka 4362 mm square kane ka yarap ban penduna ya ka hit jongka tanang ta haga software pat kana phone ka ada ka Android 15 bat uta phone touch OS 15 uta UI jongka license name kin aya kata ka Android update bat hadu source name kin aya ka security update bat hagi AI features ru kana phone kala IC bun teli pila ban post bat pule ya kini ki AI features bakala ai tehaga RAM bat ka storage jongka pat kana phone ka don arjat kita ki storage variant jongka ka banongkong kata ka 4GB RAM bat arspa 92GB ka storage ka ba arpat kata ka top variant jongka ka 4GB RAM bat sanspa 4GB ka storage bat ka jait RAM bagil ai kana phone kata daga LPDDR5 ki claim ada kata ka LPDDR5X mo ki aitang da kata ka LPDDR5 kaduna khendiat naga to ka badon X kata ka LPDDR5X kaduna khendiat naga to mo te haga jet storage pat kana phone ki aitang da kata ka UFS 3.1 kila de ban ai at least da kata ka 4 mo UFS 4 lane 4.1 hanre haga ne ki aitang da ka UFS 3.1 temen tapan nginya poi haga kamera jongka kana ka phone ka don light ligi kamera jongka nadin ka banongkong kata ka 100 megapixel kata ka main kamera jongka bat kala support ya kata ka OIS ka sensor ki ada ka Sony IMX 921 haki video ka support daga 4K 60 fps bat ka baar pat ka kamera ki ada ka 100 megapixel kata ka periscope kamera bat ka sensor jong ka periscope kamera ki ada ka Sony IMX 882 lengba ka kamera la ban zoom hadu 3x daga ka optical zoom bat hadu chispa expand la ban zoom daga ka digital zoom bat haka juga por lengba ka periscope kamera jong ka phila ban chon ya kita ki macro objects lane kita ki objects ki barit mo namar ba ka la don ya ka periscope kamera em lai thu ban chon ya ki dur portrait em ka trim bhaga naga kamera jongka namar bakila ai bun jat kita ki option la nagi focal length kum kata ka 24 mm ka 35 mm ter hadu 6 mm kala don ya kita ki focal length ki bafila bansion haga por bafishan portrait ki dur portrait mo tenang ta haga kamera ka balai pat ki ai tang daga ta ka prime
megapiksel haga ultra wide kamera jongka hangne te kala khamduna khandiat mo namar kim ko bakan dabyang yo ba amdon chuban thit ya kitogi model barim dor jongka mo kum kitogi X series kum katuko Vivo X200 nang ta katuko X200 Pro te haga front kamera pat kana phone ka ada ka live 4 megapiksel bat hagi video jongka na front kamera ru kala support daga 4K 60 fps tementangin nyepet ya bateri jongka kana ka phone ka ada usan hajar san spa mAh baru sajar pat ki ada uta flash charger uba khandai pe1 tementapan nyepet ya kita gi features jongka kana ka phone ki hadu khatsan teli kita gi 5G bands ka wifi ki ada ka wifi 6 bluetooth ki ada bluetooth version 5.4 ka NFC ru ki ki mic ru ki don arteli mo nang ta speaker ru ki don arteli kita gi dual stereo speaker nang ta hau IR blaster kana ka phone ki claim ai mo to IR blaster bad hagi sensor kana ka phone ki la download kita gi important sensor ki ba dai ban don mo temen tapat ni nyapit ya ka dor jong kana ka phone tra jong kana ka phone claim ki offer ka poi hadu lai pun nya hojar khandai spa khandai kata ya ka to ka 5 GB ka ram bad ar spa san pun 2 GB kata ka base model jong ka mo bad sa puwe hajar khandai spa khandai kata ya ka to ka khat RGB bad san spa khat RGB ka storage bad lada pi apply pat ya kita ki bang offer haga por ba fi order kila banduna hadu ar la hajar naga to ka dor tra jongki bat katarik bakin di nangkong yakine ki pun kata haka khat pratrik jong uno bnai jun kata tang naka Flipkart omdena Amazon mo ki features jong naga phone te gila khambiang re tang khandiat ki punduna kata haga ultra wide camera nang ta sa haga IP rating ru kaduna khandiat ki ai tang da kata ka IP64 ki claim ada gitu ki bala support ya kata ka water resistant mo kiwe pat kum ka main camera jong ka periscope camera jong ka te gila biang pelat mo lada film don kam ya kata ka ultra wide camera kana ka phone kala biang pelat kata ka camera jong ka haki video jong ka ru kala support dagi 4K 60 fps baru RT5 baru ke back bat ke front jongka andre kala khamre mo khandiat lada ipet ka to dor tra jongka lada ka potang kumbalai puwe lai pu arjar la khamlong kata ka value for money mo ka phone andre hangne te kala khamrem lada ipet ya ka to dor tra jongka andre ha ka por ba pi order lada pi yo ya ka tang kumba lai puwe lai pu arjar kana ka phone kala biang bahagi taki feature jongka khamtam ka kamera jongka mo lada film don kam ya kata ka ultra wide camera jongka ngathrai mentalang ba kana video jonga pilala ban snga thu bat pilala ruban decide kala biang na em kita ki features jongna ka phone ki ban penbiang ya kita gijing don kam jong pi lada pi kwa ban nang yo i kum kine gi video ki latest update chapang ki phone bat ki ki tech updates phila ban subscribe ya kana ka channel bat like ru ya kana ka video ngine sempat hagawe pat ki video jonga ku bless you bon